Hato ki sipai US hai Europe ki la ban ya kendu ya ka jingsya kentaj ban penbiang bat kersian. Ha ka basdang jo banai mats ka company sam penyang duriau jong ka Norway. Ha Halsbach Bunkers. Kala kentaj ban ai jingsya kri ya ka Linkma jong ka Amerika. Da ka bakot ya ki weipat ban khanglat ya ki ling jong ka US. U CEO jong ka Halsbach u Gunnar Grans. Ula penpau ba ula bitar ya ka jingsya penjak burom pajba jong u presiden ka Ukraine u Volodymyr Zelensky ha White House. Da u presiden jong ka US u Donald Trump. Namar bala keno ba sngongu ya ka jingkersan sipai jong ka US. Banyada ya ka ri jong u na ka jingsya hirtma jong ka Rusia. Ka jing ai kublai ka bakrau yu presiden jong ka Ukraine u balak te lakam ya lade. Bat ubala ban sengap jar wat laka US kalabu ya ka jingpen ITV kaba pensi tombeng kala penpang yangi om don penyang sekinong Amerika laken tho ka company haka Facebook hadin kata ka company kala pendam no ya kate ka jing tho bat ka sorkar Norway kalat ken tujur baki link thma jong ka US kin dang yo ya ka jingpen biang bat ka jingkersian kaba kidon kam Henry kate ka jingja kala penpau ya ka jingshania jong ki sipa US hai Europe hakin nong sam marbam nala ka jong kari bat ka jinglong babha jong ka sokar kila don kipor ha ka history ka baka jingkentaj jong ki Europe pan yarap ya ki sipa US kala jenjar sibun ya ki kam jong ka US ha ka jing sedang jong ka thma Arab Israel ha ka senam khat khandai nyopulai baro artili ki Greece bat Cyprus kila kentaj ban ailat ya ki lingsun bat ki lingsun jong ka US ki ban yarab ya ka Israel ban pendap penyang kabala penbor ya ki ban syania ha ka jing yarab jong ka ribilan sisngi swabu presiden George W Bush jong ka por un hirtma ya ka Iraq haus nam arjarlai ka Turki kala kentaj ban ailat ya ki lingsun jong ka US ban pendon kam ya ka ketem sipai sun jong ka hain kirlings lane ban yailait na ka jakasun jong ka Turki si benta namar kum kini kidau ki sipai US kila te ya ki jingpen kelakam haka rukom penpoimar jong ki ka US Sixth Fleet ka don ka jakap penbiang marbam ka bahe ha Grace Souda Bay hajan chania Crete ha kaba mayor jongka haus nam arjarsan ulah tho sikin nong mikmat jongka US ta kaba ong ngim kwa yaki link thma jongpi